Kikintin jengker mentaka si kilong ki jinduwai jong u Bruce Lee. Wei na kibru uba paunam tam haka pertai. Ngan ong shuai ka da parek bat hadi nang ta ngan penkelai ka da ketin kasi. Kikintin jong u keba ongkum ni, do not pray for an easy life. Pray for the strength to endure a difficult one. What do I nak bentaka jingim kabasuk? Do I nak bentaka bor bansha ya kijinge? Kajingim kajudap da kajinge kiba tunjuk ya ketendrai jongi manongilong. Bruce Lee ulong hisin, what do I nak bentaka jingim kabasuk? Do I nak bentaka bor bansha ya kijinge? Kini ki kintin ki penken mau yangi bakam dei ke jing bom don jong ki jing kaba penuan dur yangi Henry kumno ngin kiu halor jongka tongan ya thoi phi ya ka wei ka jing ya thokana jong ka wei ka kenthei ka bala paunam ya ka bor ka bakarteng ka Helen Keller ya ka Helen Keller shem lakha ha ka jing snapjar ha ka jing bom yo snow lane ha ka jing dom ka long ko balong ki wipat ki khana kaba start kaba kwa antip kum ki khana baro kalamar ya ka perthei lengba jong ki jingrukhe ki sur bat ki rong ki bojai Henry hakarta kaba khat khandai banai ka jingpang kala shimno baro kensan ka perthei jong ka kala skapjar ki rong ki bojai ila jano shaka jingdom bam jikut perkhat phi ka khana kebomla ban yo sngow ya ka sur pentengan jong ka kmi ka lene kebomla ban yo I ya ka jing pho samrkhe jong ka kmi jong ka perkhat ya ka jing kendram ka jing sngow si bat ka jing long marwe ka khana kebomla ban yo sngow lene kebomla ban yo I kumno ken kan express ya ka jing sngow ka jong ka lene kumno ken kan yo I ya ka aka ka ban saudong jong ka jing im kaba so sat shisha Henry hakarta kaba henyus nem ka Helen kaba ja no kata ka jingkermen haka jing im jongka ka Helen kala ja no ya kata ka jinglong marwe jongka klemla man pensngau ya kata ka jing sngow jongka ka jing sngow si jongka kalong sha kata ka jing sngow si bar ka jing dukhi kabamla ban te lakap kadukhi yaki eki ba kakentu haka takapor haka jim juga kumno ken unu un sngow tho ya ka jing sngow si jongka ya ka taka jing kwa jongka ba kamla ban kren lene kamla ban yo sngow yaki we kamla ban yo I yaki we kalong kum kata ka eki ka bom don jing im la rafi khot ya ka kanam yo sngow ya pi la rafi pen I ya ka deki eki kanam la ban yo I ya pi ka jing im ka badap da ka jing janjar shisha ka ying ka sem jong ka hakum kata ka por kala do ya kata ka jing kermen ya ka jing jubab ka baki wat but haka bak hadu kila wat ya ka jing yarap kata kalong haba ka kamba kala rung haka jing im jong ka Helen ka no hikai ka bakarteng ka Annie Sullivan ka ba arpos nam karta kala kentat ban ailat ya ka Helen bakan kenno haka jing ko jongka kan nega no hikai ka ngej haka wat haba ka perthe kam ngej shwe ka haka we ka singi kat ba kadang shong haye kat ba kata ka Annie kadang hikai ka jauh ko hakti jong ka Helen bat hakum kata ka por kata ka Annie kala pen I ya kadla tho da kadak hakti jong ka Helen WADER kabamut ka hakata hi ka khlimat ka jing shai jong ka jing sngow tho kala tebe langba jong kita ka jing dom ka ba shirk he tham haka jing im jong ka Helen bat haka sen ka banang kong ka sngow tho ba plan ki haka ni ka perthe ki don la ka jong ka kerteng ki don la ka jong ka jingmut ka jingede bat ka perthe ka bangi bat hangta suki pasuki kala stang ban sngow tho sa ya ka kerteng jong ki wipat ki jatier ki batan saudong jongka kata ka jing sngow tho jongka kata ka jing job ka jongka kalong tang ka jing stang ka Helen kala ya shakhamat banang tang ya ki kintin Henry wat ya ka Braille ka kintin dak ban yo sngow ni ban recognize ya ki dak lengba ka jing kata lagi kiti jongka bat kumni suki kala nang wat ban ya keren ru
yelek persya ya ke jing baro kala pendep ya ke college da ka burung ki jingkut jemut jongka ban job ya ke jing jongka kala penkela ya ka syaka dur jong ke jingkermen bar ke jingla ban sya ke jinglong ka ba tam kabala penkela ya ka jing sausi jongka sya ka jing khmu ya ka jing yelek jongka sya ka jing job ke Helen Keller kala long kum ka syarak jong ka jingkermen nak benta jong ki million ngot kibru kala ya site nak benta jong ki baduna ka department kala tho ya ki kot bat kala aiman sem ya ki patang ban yo i shabar jong kata ka jingduna ka jong ki kala penji shaba da ka jing shlur bat da ka jing yasha wat kamit ka badum tam kala ban yalam syaka step ka ba syaitam kini kikintin jong u Bruce Lee ka hika yangi yakane baka jing im kan don bet laki jong ki eryong Henry haka jaga ban kuwa yaki bakin jakno naga jing im ke jongi ni de pen ban banduai naga benta kabor ban kendu ban yele yakini ki eryong ke basyur hitam jong ka jing im ke jong ka Helen Keller ka penken mau yangi ba ki jing jongi kim de ban bata yangi Henry ki jing yele jongi ya kita ki jing ki de ki jing itho ki jongi de haka jing ka bangi lap ya kata ka jing jeliu jong ka bor ka jongi but ya ka jing kot jong kata ka jing la ka jongi what do I naga menta ka jing im ka basuk do I naga menta ka bor ban sha ya ka jing ki perlok ki be ka jonga lada fitan hakum kanu ka apot hakum kono ka jing haka jing ka jampi lada fi dan hapeng jong kata ka jing sakot haka jing ka jampi haswa bapin kan randin topik token mau ya kan ke jing itu kana mentakasi kaba ngala dab ban ye tho ipi waddo jingkermen kapor kanan don nak menta jampi lada fisko bapila kutlat kan mau ke jingkhang kadang peli nak menta jampi menta hi kasngi lada fi kendo ya ke jing kan mau ya ka jing ye tho kana jong ka Helen Keller aiba ka bor jongka kan penslur ya pi ban yai beteng ban yat syakmat ka wei ka senjam hakawe ka bor bar ken mau bek ke mensin ki ba itnatam ki de kito ki ba ya kendo ya ki eryong ki ba kharau tam haka ji im jongki ngan penkut da ka wei ka kentin ka ban bor unong nya leng ubatrem umla ban long ubatrem tang da ka banya ya kiling haki ki ba jajai Henry tang lada ukendo yaki eryong hangta kan penlong yu mo unlong kingling upatrem baru bastard kata kalong ka an karul jong kajingim Denmark kata haba pi kendo yaki jinge haka jim jampi what do I ya uble bo un punja ya kata kajinge na kajim jampi penban do duai ya uble bo un IP kata kabor ba pinjile persya ya kini kajinge but enda fi mi enda fi light na kini jinge fil long sha ki beru ba klan but ki ba start omdon bala man pen lemi pi light no tang da pi yin second pi hakve par ki por da ki par ki video tar haru ta por bye bye stay safe.